Balei ki aeroplane ki don ïa ki rong kaba lieh? Ym baroh hynrei kiba bun hi ki aeroplane ngi ïohi ki don ïa ki rong kiba lieh. Ka rong lieh ka don ïa ka bor ban ïakhun ïa ki kjat sngi, la ïanujor bad ka rong kaba dum, kaba tan ïa ki kjat sngi bad kaba lah ban pynjur ïa ka jingshit hapoh jong ka aeroplane. Ka rong lieh pat ka pynriat bad pynphria ïa ki kjat sngi bad pynduna ïa ka jingshit hapoh jong ka aeroplane. Lada ïanujor ha ka jinglut, ka rong kaba lieh ka kham duna ka jinglut ban ïa kiwei pat ki rong. Namar shuwa ban ai ïa kano kano ka rong, ngi donkam ban ai shuwa da ka rong kaba lieh. Ka mut ba ka lah ban wanrah ïa ka jingkhia ym tang ha ka aeroplane, hynrei ka jinglut ha ka pisa ruh. Haba jur ka jingkhia, ka jingbam jong u umphniang ruh ka jur bad ka wanrah shibun ka jinglut. Sa kawei ruh, ka rong kaba lieh ka kham ïohi shai lada don kano kano ka dak mong ne dak sniew ha ka aeroplane ban ïa kiwei kiwei pat ki rong.